Sasisian biang kublai sabatan ya pi baro, bat ngapdiang sngobha ya pi baro, syakane ka jing syakri jongi hakane ka sngi bakentang kuat ya ublai, man sedang ya ka jingiaseng jongi, tongin ya pai syakikot jingrai ka number ka ba, shispa nyo. Ka jingrai jongi tongin ya pai syaka kot jingrai ka number ka ba lais pa sau phulai Rupa
kublai sabatan ya pi baro ngakwa ban ai kublai ya izwali bat sara ba pi layalam ya ki jingrai to ai ba ublai ka jingsuk un kurku ya pi baro arngut nengkong ngakwa ban ai ngo ya ublai ba uladon ringkat lem bat ngi ha kani ka tayo baro sitayo bat ha kani ka klip mat ngasim ya kani kalat ban Bediang sungubha ya pi baro ki basakri rungkat bat ngi ha kani kapor kasngi ba kentang khu jong ublei to ai badaka jing ke jong ublei un besai ngi daga ketin jong u ha kani kasngi baro sisngi ya ka jing pulis dang jongi ngin ya phai sya ka siti ka baningkong upol sya utimoti kalenong ka baar ka khot ka balai bat ka basau kani kalong kababha bat kabapdiang hun hakmat ublei unong penim jongi ubaman baki briu baro kenyo alat im bat bakin poi sya kajing tip ya kajing shisha ya kajing rice dang tungin ya phai sya ki kot jing rai ka number ka ba ars pa sa phuwei na ka ba thamai lani phila ban but lang ya ki kentin balabu harum bat ngakerpat ya ki nong yalam jing rai kin wan syakmat banyalam ya kajing rai tungin ya duai ku kpa jingi ba peneng atrai ngaduai ban ngai ngu yami hakani kasni bamiladon ringkat bat ngi barok simit bang yo tia bat sitar bat barok sitayo ba miladon ringkat bat ngi hakijing bam jingdi hakalin tiat bang ila ya trai ngai ngu yami bat ngaduai bat ngakerpat bamendon ringkat hakani ka step kat bangi sedang ya kajiseng jongi trai don ringkat bat ngi ya ki ka bangin le hakani kasni ya lambet mami try hakerteng jisu ngadua bat ngapan amen
hagani kapor nga kerpat ya I yai ne scam makri ban ai hangi ya ka jing ya tu kana mission kublai sabaton ni pibaro kakai part mission menta kata yo kawan negari Liberia berkamat pedeng kepada Jepang ke school nak benta kari Liberia but kaya tu yang Jepang we breu bakerteng Darlington ulang balasan larang ba hak yang Kristen hak bau kepau ulang temen pesan bat kekemipat kalong kadang dua yang benta ki para banget ki ba panggi ba sistem kakemi kalong ke ba don mensim Kristen ba kat bau kepapat ulang uba kamsting ka jinget ulang dekot ka we ka seng sop habau Darlington uladap news nam ula kro ye ukun ba ulang dekot jong kata ka seng sop ndre Darlington musim kwa ba ulang dekot jong kata ka seng sop utip ba kene ki dekot ki mane kinong shwa ki lulum kari Liberia bunsin kupau yat hadu sau kanta nadu snong hadu kilum berduai ban kenyai kilong shwa hakapor ban rep ban riang kupau duai kolong shwa ngiwan sapi hakane kasngi namar ngi kwa ba bantung bantep per bat lengkha jungi ban ngi kwa ba ke jingle jungi kan siso hak ba kakemi ka armet ukupau duai kolong shwa ngila awan same ban IT ya ka khun ka ba armet hak ba kano ka jimpang ka ta ya ka snong uduai kolong shwa ngiwan sapi namar ka jimpang jing strom hak snong man ba uduai kumne ukunyaru ya ka we ka siar bat buru ya ka ja khau khar na ka banta kilong shwa hakasni babut abau letlum ya ki jingdiang ya hakabau labu ya kata kasiar bat ya kaja bat usiam ba kasiar ba kata kaja ka kimdon shu ungit ba kilong shwa kimenjur bat kila jubab ya ka jingwai ka jungu Darlington umla ban kentat ya ka ta ka jing kwa jong kupa ban long khot jong ka seng sop umla ban ong hoit ne em ndre ka kemi kala ban kentat bet ya kata ka jing kwa tem man ba kupa u kre ban kiulum kayalam ya ukun sakawai pat kasnong ngakwa ya bonlong Kristen ubajanai ko ong hakupa Darlington ulet baro syaka school Nongpoh hakasni robibar hendrei usungutu ya ka kotba haba ula samla we evangelist 7 day Adventist ulawan sya snong jung bat ula yalap sepangka sabaton jong kasni banyo Darlington ula pule sepangka sabaton naka kotba kasin ka baningkong bat ula kerpat ya pastor barakhe ya kasni robibar ban syai alade kasni sajanya kasni robibar kalong kasni kabadi ban rakhe utau pastor umla ban I naki kotba ya ki dekot ki bab Kristen ya kane ka jing rakhe kasni robibar kun kasni banyo kade kasni sabaton pastor uang nyimane ya kasni robibar ban kenmau ya ka jing mi pat ka jing ki impat jung Kris Darlington ula kwa ban but baik ya ka kotba bat ula syap baptis ha ka balang Adventist ukpa musyam la sengo bahaya kane ka jingrai jong nama rutip bau kun namane dari leru ya kilong shwa kakmi kala sengo bahaya bau kun jong ka u eu blei Darlington kwa banlong pastor bat ula duai barbor na benta kata kabalang 7 day Adventist kapsyam dan seminary ha Liberia te unjin dala hab ban lecha ghanane Nigeria ban pule theology namar baki kimi kikpa kimtap pisa banirap ya latri sistem ban kensho pisa nak benta ka jing pule kathma po ying kala penpulom ya ka jing tri sistem jong bat hakis nam syajar kandai spak kandai po ula syam benta bak kipat ba bat ula syajit ku mudkhot ka darbar thawain nagari ula perkhat ladangam la ban kensho pisa nak benta balik pule theology sabari lakumno ngala ban seng ya kari ya ka seminary Adventist Liberia khnang ba ki khna samlakin yo pule hang nei sistem hadin ka jing job election jong ula panmi ya ka jing terwa ban pelong ain ya ka ban seng ya ka Adventist University jong ka West Africa ha Monrovia kanong ba kari Liberia hadin hendru snem kumudkhot ka dorbar thawan ula ino kam hapdeng ka jing penbor ba bun ba bam pisa tengka bat ba long udkhot jong ki seng sop ula let long unong pule theology ha ka Adventist University ka West Africa menta Darlington ulong pastor bat presiden jong ka Southeast Liberia Mission ka banyo jingarap ka jing kenshow sabaton ba khatlai jong kane quarter bante ya ka school ka badan nadu ka kelas KG hadu ka kelas 6 ha ka sorhe bonchanan ngadap da ka jing aingu bau try ula khot yang asa ka kam jong ka bala
kajing penkre yaki brew nak benta kajing wan arsien kabal ajan udar lintan uang kuble shibun yaki jing tumujung pi bante shibun syaka jing ke show sabatan bakhat lai kaneka quarter kaban yarap bante yaka school elementary haka sorhe bochanan liberia kaban mi pli yaka jing school bala penjat penpra haka thma po yeng kari liberia kaneka di kajing pli mission kajing tu khana jungi mata kasngi kuble shibun ngakwa ban ai kublei ya iya next camp ya kajing etu khana mission to ai ba ublei un kurku ya phi kat ba phi dang sakri ya ublei na ka wei kapor sakawei pan ngila ban sakri ya ublei ha ki babun rukom te ha kane ka por ngin lum ya ki jing kan show tenga kerpat ya phi baro ki badon ha ki ying ki sem jong phi ba pin sngo bha ban lum ya ki jing kan show bat hadien kata nga kerpat ya iya next camp ban pen kentang leng ba ki jing duai tuan pedam kli ek jing duan pa jung yu bah beneng ngai ngu ya me ya ka jing terkat jung me ke jing kerku jung me ngi we po we blai kham tam ha kane kasni benta blai mang yu ya ka met ukoi bakya mengla wan kam ne blai ban pedan buram ya ka kerteng jung me kham tam bang yo bersengap ya ka ketin ke jung me blai bukum juruh ne ka por ben kerku ya kini ke jing ai ngu ke jung ya blai ya me wat la ki long ki barit ru ndre pa ben kerku ya ki blai bakila bante ya ki kam ki bakrau ke jung me blai kham tam se preng ya ka ketin ke jong me bukum juru ben kerku ye we pa we ki badan hing hasyam blai ki bala bani ai kum ke jing ai ngu ha kane kasngi blai abakin la shu par khaw ke si bakin ai khambun shu chaka ka kam ke jong me blai juru map ye ki pop kereng kang blok si thang me abai ki ai baro ngadwai kapan banga kerpat akateng ba khuitam ko thiang tam tam jong Jesus Christ nong pim jing yim tabla kerta amen kublei shibun yai ne ya kajing duai jong kajong phi te shwa bangin yo ya ka class sabbath school tungin ya phai se ki kot jing rai number ka ba south pa south pho bat nga kerpat ya ki nong yalam jing rai bakin wan skmat banim hang ni ha ka birthday ba wo
play hakani ka clip mat ngin ai no ya ka por sha I pastor Dr. B KHARBTENG ban shim ya ka class. Lay sabatan ya pi baro haka kerteng ke jong Jesus Christ belum try but unong pen im jongi kani gade ke jing pen pau kelas but ai ngo you play angai la ban yo ya kani galat ban shim ya ka kelas lani ke jing pen pau kelas ka banin kong jong kani ka quarter ka balai kata kade na ka benta Jongki light liki benai July, August, but September. Namar bakade ka jingpen pau kelas ka baningkong ngasyukwa aban yatho kendiat ya shanu ba ka jingken show ka bashlei jong ka sabaton ka bakhat lai kan lek hakani ka quarter bat ke ka mat pedeng jong ka jingia puli jongi menta ka quarter barosh quarter ningkong le singen ya tho ya ka mat pedeng jong ka jingia puli jongi ya kini ke lenong ke balapan kre hida ka balang na do na ka headquarter jongi a general conference nang te na Washington DC ngia pendon kamlang ya ka juk ka lenong barok kawai ka pertai but kamat pedeng jong ka jinga puli jongi menta ka quarter ka day ka ba penlong parlok na gabenta ublay making friends for God ka jing kemen ban yasam ha ka mission jong u the joy of sharing in his mission kata ka day kamat pedeng jong ka jinga puli jongi minta ka quarter barosh quarter but kumba chulong ka practice ni ka jingle jong ka balang solansar ka protei ka jingin show ka bashlei hagani ka quarter barosh quarter kan let sha ka division ka bla ai ka teng West Central Africa Division West Central Africa Division but kani ka division ka kentup ya kiri kum ka Mali ka Niger ka Chad Senegal Sierra Leone Ivory Coast Liberia Ghana Togo Congo Gabon Cameroon but kiway pat kiri kini kide kiri kiba penlong ya kata ke West Central Africa Division but ke jingkin show ke bashlei hagani ke quarter kan let sha gani ke division but ki don ki project ki ban pendon kam ya gani ke pisah but kita ki project kalong kum ka jing day ya ka school ha Giania nang ta ka jingte ya ka way pat ka elementary school ka way pat ka school elementary ha Liberia Bucharan nang ta pade ka jing seng lani ka jingte ya ka hospital medical center ha Nigeria kini ki longgila kita ki lightly ki project kiba ka jingkin show ka ba shlei jong kani ka quarter kan lek ya ka ban hoj ya ka ban pin mentoy tingin ya point no she ka jing puli jongi menta ka step but ka linnong ka jongi ko mangalaong ka team jongi ka day ka ba pelong parlok na ka bentau play ka jing kemen banya sam ha ka mission jong u le ni ka jing kemen banya don benta ha ka mission ka jong u play but
ka subject jong ka ni ka lenong ka baningkong kadai balai ban saki balai bangi dei ban saki why witness balai bangi dei ban saki do ke ka dau bangi dei ban saki ke balai bangi dei ban saki ka jing saki ka dei syapang uta ubalapen yangi bat kumnu bolapen kala ya kijing kijongi de kijing saki ka dei syapang ujisu balai bangi dei ban saki namar ba ulapen yangi namar ba ulapen kala ya kijing kijongi ngia tip ya kata baro bo blay ha how Jesus Christ u person ba ar jong jing long blay ulawan sya gani ka putay ban yap na gabenta jongi i way pai way te habangi ngau tho ulong u dei bat bangi la mat ya gijing pela jong gijing ke jong u bat ka bo jong gijing ke jong u ngimla ban chu ngap jar Nimla ban chu ngap jar ngihap ban ya tho ya kata ke jing ke jong u le ni ke jing le ke jong i na ka benta jong u ka dekot kan mau ya ka dekot kan mau jong i la siem na city jong apostle Paul kal nong ka baning city ka baning kong jong apostle Paul xiao Timothy kalau nong ka ar ka dekat ka lai bat ka sao kani ka dei ka dekat kin mau le ni ka dekat ka kong san kani ka long ka ha bat ka priang hun hakmat ublay unong pen jongi ubamon baki briu baro kin yo laj bat bakin poi sya ka jing tip ya ka jing shisha dan pulih sasisian ya kini dekat kan mau ningkong Timothy ad lai bat sao kani ka long ka babha bat ka pediang hun hakmat ublay jo unong pen jongi ubamon bagi briu baro kinyo lai bat bakin poi sya ka jing tip ya ka jing shisha kani kalong kata ka babha bat ka pediang hun this is good and acceptable to God ka babha bat ka pediang hun hakmat ublay unong pen jongi ublay unong pen jongi u Jesus Christ uday ublay ubamon ubakwa babaro kibriu kinyo lai bat kin poi sya ka jing tip ya ka jing shisha kata kalong ka mon ka jong ublay ka jing kwa ka jong ublay babaro nangi ngin yo lai ngin don ha ki hima ka jong u bangin tip ya ka jing shisha nang ni na ka hang ni ha ka purthai bat bangin pen kret ya ladi kat kum kata ka jing tip jongi ya ka jing shisha na kaktin ke jong u ke Bible bangin pen kret ban long kita ki nong syong snong jong ka peneng ke jing kwa ka ba kraw ka jong blay ki briu paro ka leng ka porthai ka long bakin jubab ye ka jing eat ka jong u bakin respond ye ka jing eat ka jong u blay na bau blay lo eat kata ka porthai ka bola IT no you kon bala kamar way bo banget hau nom jat syo henry yo ye ka jing ka ba bom jukot ban pediang ye ka jing eat ka jong u ban respond ban jubab ye ka jing eat jong u ban pediang ye ka jing ka jong u accept his grace but
ban yo ye ka jing pen thamai do man sim jong u man sim a khoi to be transformed by his spirit bat ban yo like em hagi ma ka jong u ka ta ka de ka longing ka jong u blai ka jing kwa ka jong u blai ya pi bat yang a bangin pediang la bangin respond bangin jubab ya kata ka jing e ka jong u bangin pediang ya ka jing ai ka jong u bangin long ke bala pen thamai do man sim a khoi bat kado ya wai bangin yo like em hagi ma ka jong u amdan ka jing kwa ka ba crowd tam ka jong u blai ban ya ka jing pen em ka jong i ka jing e jong u ka long ka bom la ban te khom ka jing is nei jong u ka long ka bom la ban theu ka jing snolem jong u ka long ka bom khot ka jing map ka jong u ka long ka bom lut shu inexhaustible ka bor ka jong u ka long ka bom kot shu infinite ublei jongi wala pelong ya kita ka jing knya ka ba crowd tam na ka benta jongi compare kat nu ngi kwa bangin yo like em u blai u kham kwa kham palat ya pi bat yang a bangin yo like em kata kalong ka jing kwa ka jing u blai na ka benta jong pi bat jonga ko ki para bangai bat ki para lo paro ki baya syak sekolah ni ki baya sngap lang ya kani ka kubor play mon ba ka way ka man sim kan jot e henry ba paro kin boys kin yo like em but kin boys ka jing tip ya ka jing shisha to kin yo boy no sya ka benta jong ka sngi ka baning kong ka sngi ka baning kong ka ba play ya ka lat ban yo like em providing opportunities for salvation ban play ya ka lat ban yo like em u play la play ya ka lat na ka yang i way pai way bangin yo like em bangin boy hagi ma ka jong u day bandon i way ru iba deban ong leni ban ong ha kita ka kher ka sri bangam shim la yo ka lat ban tip yo blai bangam shim la yo ka lat ban tip ya ka jing penem ka jong u blai ka baling bau Jesus Christ will try dan mano bala ban ai daw ha kapat u blai ha kata ka kher ka sri jong ka jing bishar anda habakan poi bangam shim la tip ngam shim la yo sneu u blai ula play ya kalat na kabenta jongi paro kilat ki baper bangin yo tip ya ke jing pendek mei ke jong u bangin yo one show play bangin yo ban kelah ka bomot kini kilat ki baper ki one show way hoi way la nei way nangi kum kanuksa ngila ban tips pang blai ling ba ka mariam ling ba kini ki jing thau ki bo blai la thau ha kani ka mariam ha kani ka pertai ki ding ki sit ki sentiu ki skot ki lom ki wa ki duriau kini baro ki klor ki badan station beneng benai bat kasni kini baro ki yatho badon mano bala thau yaki bala pelong yaki padu tau long ublai didan kin dan na pedeng jongi ki ban tips pang ublai ling ba jong ka mariang kawai pat kalat ka bangila ban tips pang ublai nong tau bangila ban tips pang ka jing penem ka jong ublai ka long ling ba ki jingiasem ki jingia kendo jongi circumstances or providences
kijing shem kijing kendo jongi esi kijing ki bangi kendo ha kijing em ke jongi kijing pang kijing sitom ki bawan syangi kijing do no jongi ki ba ki ba thon ki jongi leni kijing accident ki bangi kendo ling ba kini kijing jia ublai ukwa ban walam yangi syau bangin yo tip yu bangin yo wan syau kenang bangin yo like em hagi hima ke jong u kawai pat kalat ka bu blai lo a yangi kalong ling ba ka tien ke jong u ling ba ka bible ki kot ling kedop la ni ki kot ki bala tho sha phang ka jing e ka jong u blai ye ki bala pen syong nong rem haga bible don na pedang jong i ki ba lesing i tip sha phang u blai la ni ngin tip sha phang u blai ling ba ka bible ling ba ki kot ki sla kini ki long kita kilat ki ba ngi la ban tip sipang ublai ngi la ban tip sipang gajing shisha kajong ublai tena man kata ublai ula ai ya ki lat ki ba pher ba pher ya ngi ban riu bangin tip ya gajing pinim ai kajong ublai pada kata ka sngi gajing bishar nginom la ban ai dawa kmat ublai bangim sim la tip siapa ngublai bangim sim la tip siapa gajing pinim ai kajong ublai kabaling bau Jesus Christ ubau try jongi oi gajing pen pau kaba janai tam kabo blelo pen pau syangi ya gajing pen em kajong u gadai ling bau Jesus Christ ubau try lawan siya gani kepertai nang tay na peneng lawan siya gani kepertai ban pen pau yang i siya pang ublay ulong uay bat ya kata kecil pen em kajong ublay bu pa nak benta jongi idep bu jisu lakayo jisu lakayo personal ba a jong kajing long blay Jesus Christ hang ni agani ka pertai lai pulai snem si tengula em hang ni kenang bola ban pen dep ya kata ka plan jo ka jing pen em ka jong u ka jong play bo pa ka jong u ba ka jong men sim ko na ka benta jongi Lukas kal nong ka bakat khandai ka khot ka ba shipro ko ong ba u play u khon u breu ulawan ya gaban pen em bat ban wat ya kata ka bala jakno u Jesus Christ lawan nang tay na ka beneng nang tay na beneng siya gadi ka pertai ban wat ya pi bat ya nga ki bala jakno Jacob nong basan ka khot ka bakat khandai bat arpro ko nguta bo pen pai bat yo ba pop na ka jing yat sakama kalinti jong u ula pen em ya kamen sim ka jing yap ba un tap no ya ki bon belen ki pop kani ka kren ya pi bat yanga uta bo pen pai pat yo ba pop uta uba walam ya uba pop walam ya u naka pop naka ahor kte jong ka pop naka jing yat sakama kalimti ka jong u ula pen em ya kamen sim upan emi ketu men sim ka bakodor na ka jingyap kata gade ke ka ba ma pi bat banga ngi le ha bangi walam ya nur ya no show Jesus Christ ngi pen em ya ka men sim ngi pen em ya ka men sim to gi nya pai syak benta ka ba a le ni ka singi ka ba ar kasngi ka ba ar ka ba ong ka ba pen sngo ba yo play leni ka ba pen so ba yo Jesus making Jesus glad kumnong i pen so ba yo Jesus atola judon mano ba kli api kumno ka sngi jong pi ka long menta ka sngi how is your day going kumno ka long menta ka sngi
Lani hato ki baro ki yat bet ki biang bat pi menta kasni. Is everything all right with you today? Hal to la ju don mano bakali ya pi. Ya ga bakum kata ga jingkali. Engek. Bakala ju don kapor. Badon mano balakali ya pi men. Ya kani ka jingkali. Kumno kasni jong pi ga long menta. How is your day going today? Kumno ladangi kali yakini ki jok ki jingkali yo blay go blay kumno ka sngi jong me menta ka sngi go blay kumno ladangi kali yo blay la si yakini ngimpat jule le kumno ka jingkali kumno go blay ka sngi jong me ka long menta ka sngi pitharai ka bakum ke ka jubab ka bangingin yo sngew no blay. Let's say ka jubab ka bakum ka ni kalak banlong kum ni ka jubab ka bangingi la ban yo sngew no play ka sngi jonga menta ka long ka ba shitom bah ki umat ki jaw ni ki khmat jonga ki jubab ka jongu play abang apet ki jaka shong dara ki nong pet wir bakia kriat kia tengan baki kelung bakia yam ngajau ki umat ngaya yam lembat ki ngayat ki surok he ki bakhap ngia jong ki nong ba ka pertei bat ngayam ringkat bat ki tu ki bom don ying don sem bat ki baduk ki bakerdo kadok no jonga ka pat ka pra abang ayo ya ki kentei ki basyak le ben ki kena ki basyak pentrim ha gajing ting jong gajing syak dim rau ha ka kam auria jong no ngayo ya gajing ki bitar ki thama ka jing pen jot jong gamariang bat gajing yam ktang jong ki breu ki kejat jing pang nagi judging pangklam ki basnio. Let's say kata kalaban long ke jubab ke jong ublay. Atu pin keli biang yo blay. Do pilak pin keli biang yo blay. Deka wei pat ke jingkeli. Pilak ban keli ke jingkeli ka bakum kene. Pat Henry blay. Hatu don ka bapin sngaw kemen pat yame kani ka jubab ka ba maay ko blay kalong ka jubab ka ba bapin sngaw si ka bapin diaw yame ka jubab ka bapin jaw yaki umat ki chome henry hatu don pat ka bapin kemen yame ko blay hatu don ka papalong yame ban ruai ko blay hoi ka don ka papin kemen yaw blay ka ktin ka jong blay ko ka beneng baro ka shat kemen yo way nong pop ubakala ka bamot oh you play sngaw si uyang jauh umat habo yo kini ki kam paman ke bajia hagan ke pertai kejing yap tengan kejing kerdo kejing syak ban ben jong ki kentei ki kena sngaw si Henry ka don pat kejing kemen bat kata kalong habo yo kejing kala ka bamot jong nongpop jong no re jong no kata kadai ka bapin kemen yaw blay ka bapin kemen yaw blay zepa
pule Zephaniah kalnong ka balay ka dekat ka bakat nhiều ong utrai ublay jongpa udon hapdeng jongpa lay Ukraine ki Israel utrai ublay jongpa udon hapdeng jongpa unle kemen halo jongpa daga jing kemen unle kemen halo jongpa daga jing ruai ka don ka e ka ublay u kemen halo ka jing snowsi jing yam jing jaumat jong u habo yo i gini ki basni bat ki baman ki bajia ka portai bat ka jing kemen jong u ko ki lok ko ki para bangai kalong habo yo i ya nur baki kala ka bomot baki one show Jesus Christ baki IT no ya ka jing em jong ki show Jesus Christ baki pediang ya u komo nong pen em baru nong siu spa nama u play u dip haba don manur ba one show u ba pediang yu Jesus komo nong pen em ba nong siu spa jong u lene jongka kini o ya ka jing kerku ka jing kerku ka bakin jado ha ka di ka pertai ka jing kerku ka bakin jaman sim kam tam bakin yo like em haki hima ka jong u ka dei ka ta ken ka bapen kemen ya ka do nut ka jong u play ko ki para bengai bat ki para lok kani ka dei ru ban long ka wei na ka jing kring ya ki ka jing kring ka motivation na ka bata jong pi bat jong a banginya sam ya ka jing eat ka jong Chris bat kata kalong habangi le ya kata habangi sam ya ka jing eat ka jong Chris habangi walam habangi sam ya ka jing shisha jong ka tin ka jong ublay ngipen kemen yo blay ngi walam ya ka jing kemen ya ka do nut ka jong blay ini point not shaka way pat ka si ini point not shaka si ka balai bat kata kalong ka basan da ka ba ai growing by giving ka basan da ka ba ai hato ngisan da ka ba ai kwa ban ai ini illustration bat kata ka dei syapang len he ka jinga dei bat ka duriau ka bayap the Dead Sea ngala poi she ka duriau ka bayap ngala hiar syapok ka duriau ngala jingi ka duriau ha ka tu ka duriau ka bayap bat kalong ka basisha ba ngim ngam jelap ha ka duriau ka bayap ngiper wala fi kwa ban ngam ru phim ngam ibala lei haswa ki tho ya kata ngam su ngam sim sngo ngai ngam sim la ban ngai tat nda ngala dala di hi ngala poi se gaduriau ka bayap ban ngala hiar se gani gaduriau ka Dead Sea bat ngala chingi bat da shisha pi jingi lendang pi thia lendang bum tur phim ngam ru em kata ko long namar ba ka jur kam lo ka bon kam lo hai gani gaduriau ka bayap kani ka di ka benta ka ba tem tam jong ka pertai the lowest place on earth but kadon kalong ka jingai ni ka hoi ka jingai ka ba shi hajar laispa prapu pra put na ka duriau na ka sea level kamot na ka sea level na ka level jong ka duriau kadang don haduk kumba shi hajar laispa prapu pra put syapo kata kalong dei na kata bagi ong ka duriau bayap ka dei ka benta lani ka jaka ka ba hapo ka ba syatrai syatdu jong ka pertai ya ka duriau bayap la besar dah ka wa Jordan but
kawa Jordan pat de kawan na kaduriau Galilea ngalapoi se kaduriau Galilea ru ngele syom ling ngele syom chat hai kaduriau Galilea ngele yuk kejat harut jeng kaduriau Galilea hoi ke ka bajia ka long ba kani ka wa ka ba tuit na ka wa Jordan ka ka tuit na ka wa Jordan sia kani kaduriau ka ba yap kam don outlet kam don ka jaka ka ba kad kan mi kalau kasulang baik hang tu but kamelu ka salt content kamelu ka badon hagani ka benta jong kani ka slaputei hagani ka jaka ka ba kani ka duriau ka bayap ka don kani ka jaka ka benta ka ba ka wa Jordan ka tuit kamelu ka bun ba tin dakan nama ke jing bon jo gani kamlo don ki jing thau ki ba ha gani ka duriau don do kham don jakoi don jing thau ba ha gani ka duriau light not stang kat tu kat ni ki microbes but ki bacteria ki ba hat rai jo gani ka duriau dai na kata kadau balo ong ya ka duriau bayap nama bakam don jing ke jinglong jo kaduriau kalau bayap kalau ka pediang ka su pediang henrei kam ai hai ka jing Kristan jongi lada ka jing ai ka jong blai ka tot hai ka jing ki jongi bat kam tot sheki wei pat ngin long kiba klem tot ngin long kiba klem jing ngin long kiba yap kum kaduriau ka bayap atau kum ki Kristan ngi deban kum ta aba ka jing ai ka jong blai ka tot shangi aba ngi ngela yo diang ye ki jing kerku ke jong blai lingbao Jesus Christ bo try aba ngela pediang yu Jesus kumu nong pen bo nong sius pa jongi hatungin tingkai ye kita ki jingker ku tang haladi bat ge mia sambat ki wei pat ladang ilong kumta ngin long ki bayap ngisan da ka bangi ai we grow by giving ngin kan mau ya kan ka principle ha ka jing ge jongi what ha ka jing ge jongi ka bahala ga sngi ladang isu kwan tang ya ladi nginum san ha ka jing long jing ke jongi but kam tam haba ka jing ai ke jong ublei ka tu ha ka jing ke jongi I don kam but bin tu lam ye ka ta ka jing ai ke jong ublei shaki wei pat da ka bangi ya sam ye ka jing ai jongi shaki wei pat ngi sam ye ka jing shisha ka bangi ngila tip shaki wei pat kumno ngila ban le ai ka ta Yonis kal nong ban nhiều ka khot ka balai phu nhiều la dau no ngau sliang ai ba un wan shanga bat ba un di ru la ringi don ka jing sliang ka ba kin jamin sim ngi de ban wan show jisu ngi de ban di na ki umpo liu ki jong jisu bat ngin long ki bala pendap Yonis kal nong ka nhiều ka khot ka balai phu pra kong jaru banget hanga kiwa ba kin tot na do ka do not jong u la rengi kwa ban pen tot lem mi ki jingker khu ki bangi ngila syam ki bangi la yo tiang ni ki bangi don o ning kong ngi day bangi IT ki jing jong i show jisu nama habangi pediang inget ho jisu ki wa ba kin tot na ka do not jongi shiki wai pat gani ka khot ka ba sultanat pa Lukas kal nong ban riu ka khot ka ba lai pu pra kong to ai te on sa ai happy ru ai te on sa ai happy ru give and it shall be given unto you ya ka jing thau ka ba bha bala tinyan bat bala kri bat bala shlede kin thep hap haga pla jong pi
nama da ka jo ka jing teu ka ba pi teu on teu pat happy ngin kan mau ya kan ni da ka jo ka jing teu bangi teu ya ki wei pat on teu pat happy kumbangi ai kumtangin yo pediang freely you have received freely give ngila yo ya ka jing pende mai ka jing ublai but ngi de ban ai shiki wei ngi de ban ai kan lot shiki wei da ka bangi ngi pla but ngi saki ya ka ka bangi ngi don bangim de ban long ban tingkai tang halade bangim le ban long ban kwan tang halade ladangi fail ban ya sam ya ka jinget ke jongi syaki wei pat lani pat ki wei pat ka jing em bakin jaman sim jongi kan long stagnant kan long ka bak lemla ban tuj kum ka duriau ka bayap kum ka beriau ka bayap dongin kan mau ya ngin ya point out syaka ski ka basau yan poi syaka bakut bat kata kalong ka jing yai ne syaka hukum ka jong Chris faithfulness to Christ's command ke ka hukum ka jong Jesus Christ bangin lek syaka pertai baro banyalap ya ka gospel ban pen baptis ya ki hakateng ka jong pau khon ba mun se bakot ban hi kai ya ki baro Jesus Christ ki wong ban hi kai ya ki baro ki bangala hukum ya pi ta ka de ka hukum ka command ka bo play la ai happy bat hanga bangin lecture pertai paro bangin lecture ki bahayeng ke basem ngin lecture ki marjan ki marpa ngin lecture ki para lok ki para jor ngin lecture ki para shnong ki para thao ki para kher ki para mer ki para brief ki jongi bania lap ya ka gospel ka jing pine mai ka jong blai ka baling ba u Jesus Christ u ba u try ladang ile ya kata ngi kongu ya hukum ka jong Christ ngilong faithful siya kata hukum ka jong Jesus Christ kamram ka jongi kalong bangin ya rap lem ki way bakin dan haki hima ka jong Christ ki hima ka jong play umman bakaway kam sim kan chat nai ba paro kin boy siya ka jing tip ya ka jing shisha kata ka de ka khot kan mau ka jongi ka ni ka long ka ba habat ka ba piang hun ka mat ublai nong pen em jongi uba man ba ki priu paro kin yo like em bat ba kin boy she ka jing tip ya ka jing shisha kat do ya wai sngi ka basan ya boy she ka sngi ka basan bat ka ta ka long ka ba pin ki da ka jing e motivated by love ka ka badai ban pelong yang i bangin sakhi bangin witness syaki waipat ar korin gelnong ka balai ka ba ar korin gelnong ka ba san ka dokot ka ba khat sao an puli ka ni ka ka badai ban pen ki ya pi bat yang a bangin witness bangin ya tho lem ya ka jing ka jong play syaki waipat san khat sao kong namar ka jing u Chris ka pen le yang i ni galong ka jing pen kala ka tien ka sin re ka jing pen kala ki Bible pareng ko for the love of God the love of Christ compels us ka jing ka jong Jesus Christ ka pen bor yang i habangi donya ka jing ka jong blay ha ka donot ka jongi habangi la shem yo Jesus Christ ha ka jing ka jongi kani kan pelong yangi bangi ni tho lem ya ka ka bangi la shem pat ki wai pat bangi nom la ban pat batang tingkai ala di bakum bangi ngi khme lenti bangi ni yo
Bangin yo lai em ko bang ngi la mat i ke jingker khu ke jong blai ngi kwa e ki wei ru bakin yo mat lem i ki jo ke jingker khu ko bang ngi khmit len ti bangin yo lai em hagi ma ke jong blai ngi kwa e ki wei ru bakin yo lai em lem hagi ma ke jong blai ka jing i ke jong blai ka compel yang i ka pen ki yang i ka pen bor yang i bangin le ay kata kata ka dei ban long They belong. They belong ke Jingiaseng jongi we pi we. Kum ki Kristan. Kum ki Kristan. Ngimla ban si shong. Kalik ti. Ngim day. Day da bang ngim day. Hoi ngim day. We must not ngim day. And ring ngimla hi. Ngimla hi. Kata ke jing it ke jong play. Kabadon ha ka po jongi. Kan belong yang hi. Let shaki mar jan ki mar pa shaki pa haye ki pa sem ya tho lem mi ke jing e ke jong play ban ya tho lem mi ke jing shisha ka bangi ngela shem ki khu bo jing ki lai ki angel ki balong ke jing maham ka ba khat do e ke jong play ya ka ni ka pertai the last warning message of God to the world. David long aka ngim David ngim da ba chi shong kliti ke jing it ke David shong ha ka do nut ke jongi love must dwell in the heart. A thoroughgoing Christian draws his motives of action from his deep heart love for his master u Kristan u bapura u ring ya ke jing mu la ni ki jing mut jong ki le ki jing le ki jong u na ka do nut ka ba chiliu jong ka jing i yau kan rat jong u ka jing i ki jong i u play kan pen ki yang i ba inya samlem ya ke ai ke bang ingi don ban ki wei pat la poi se ba kut nga kwa ban sum up menta ya ke ai ke bang ingi ya puli menta ka tiyo paro stiyo ka subject ka dei balai bang i dei ban saki why witness balai bang i dei ban ya tholem ya ke ai ke bang ngi la shem shaki wei pat Ban saki namar ngi yo ngi don ye ke ching kemen jong ke ching ye trei lang bat ublei ha ka kam ke jong u shaka pertei. We have the joy of cooperating with God in his mission to the world. Ngi dei ban saki namada ka bang saki ngi yo ye ke ching kemen jong ke ching ye don bentar lem haka mission ke jong play ban pen em ya ke ke portray alai bangi dei ban saki namara bangi saki ngi san ngi roy ya ke jinglong bakan jaman sim ki jongi it is one of God's mean of helping us grow spiritually ladang ikwa ban san ha ke jinglong ban sim jongi ngikwa ban pen kre ya ke jing em jongi na ka benta ka peneng ngi don kam ban sagi ban pla ya ke ai ka bangi ngi don dari ke ai ka bangi ngi la shem bat ki wei pat ngi nom san klem da le ai na ka benta jong ublai ngakwa ban puli ka ni quotation ya ka balasat na ka got the desire of ages kasla ka ba shispa sapua God would have reached his object in saving sinners without our aid ublay un jindala God ya ka jing tmu jong ka jing pen em yi nong pop klem ka jing rap ka jongi but in order for us to develop a character like Christ rek nang banging in yo ya ka ta jinglong ka bokum ka jong Chris we must share in his work ngi dei ban ya shimben ta ha ka kam ka jong u in order to enter into his joy nang bangila ban rung
Haka jing command jong u the joy of seeing souls redeemed by his sacrifice. Ka jing command. Jong ka jing yo I given sim ke bala sil spa da ka jing kenya ka jong u. We must participate in his labors for their redemption. Ni te ban ya shimanta. Ha ka jing tre ka jong u na ka banta ka jing sil spa jong ki. Balai bangi depan saki. Nama ladangim saki. Kan pin sdat. Ya kata ke jinglong bakin jamin sim. Bashisha ke jongi. Balai bangi depan saki. Ke jing saki. Ke buk yangi. Nut ka jong ublay ka penya day yangi bat ka nut ka jong ublay ubatrang yaki benrio baro ba kinyo lay im balay bang idey ban sakhi ban ko ngu ya ka hukum ka jong Jesus Christ ban lay siya kurtay baro ka way ban yalap ya ka gospel day na kata-kata Doblen kerku ya gani ke cing pule ke jongi ya gantiin ke jong belai ha gani kasngi amen. Ngakwa ban ai kuble ya I pastor Dr. B KHARBTENG na gabenta ka kelas bat ngam artatin bapi kibaya syakri rengkat bat ngi hagane kapor pila ban yo sibun ki jingkerku na ka kelas to ai ba ble un kerku ya pi kat bapi dang beteng ban tre ya ka kam ka jong u ble kam tam kat bapi dang syakri ya ka balang shilong ban penwa ya ka sabbath school tungin ya pai syaki kot jingrai ka number ka basispa prapunyo bat hadin kani ka jingrai ngakerpat ya I pastor Dr. B KHARBTENG ban ai hangi ya ka jingduai penwai ngakerpat iki nang yalam jingrai penwan shikmat. Jingiaseng
dong ini dua. Ko play ko pa jingi ba beneng. Ya ingo ya me ko try. Ya kini ka program jong ka Sabbath school, ka school Sabbathon. Ka bangi ngela yo. Ke paro ke bangi ngela yo bat kamtam ke jingi puli ka ketien ke jome. Play to yarap yangi. Bangin long kita ki saki, ki nong pla, ki ba shisha, ki jome. Try. Bakumta. Ki nan shibon ki men sim. Ki ban yo lai im. Da ki jing pla, ki jing saki, ki jongi, she ki ba yeng, ki ba sem, she ki lok, ki jor, ki marjan, ki marpa. Bat ki para briu, ki jongi paro. Ka kerteng ki jongi Jisu. Ban ki kerpan. Ban ki ngo ye kini. Amen. Kublay sebutan ni pibaro, kublay long babha, ang itske pi ong man lakapor, kublay long babha. Wada pedeng kicing ele kicing im. Ngais kemba ublay long babha baru don kalem ha kicing im jong iway piway. Bar nga kwa ban ai kublay sebutan ya pi baro, bad ban teng ye Jingiaseng arsien jong im da, ngini rwai artli kicing rwai, lada pi don ko jing rwai sing baba ni shimlang, lada pim don kilaban pen ni kintin ke balabu harum. Ye kicing rwai ke ban kong in pai chikor jing rwai ke number ke balai spa, new pen reu ke bong, kis ni kidam da jing kuslai, number ke ba new spa. Lai spa sing ba mam, lai spa new pen reu. Kis ngiki dab da jing kuslai do not rukis nyau tai. Ki pa balu daga paru Jesu saus pa kat kendai kabong yeng skem hakikular u Kristus em jonga yeng skem hakikular Kristus em jonga leng ba ki bom chukut ki sawa angang turong aki ba trong tam ngan yang wai yeng skem hakikular jong utrai yeng skem
Boleh pun di bahasa talam ni kita duai, berkapuan kapsa ini bunyi peteng duai. Kublish boni ai bor ba ya lam lang ba ngai gi jingruai ba da kani kapor ban peteng jingiaseng jungi tong ini yang lang baro ngini ruai la pila ban yang la da pimla ngini ruai tu bong burom long ya upa. Burom long ya upa but ya ukun but human sin bakun kumbana du menengkong mentabat junom kan long shabong jukut amen amen. Tunggu duai, beliau bapa jengi bahabenai, duai, ya ke jeng don ringkat ke jong me, bad ke jeng yalam ke jong min sim makui, bad ba min sayang ida ketien ke jong me au blai, kat bangi dang ya senglam, hakane ke kleman, na bangi pan ka ketang wa tiang tam ke jong Jesus Christ, amen. Kau benai kublai ya Mr Lovingson ba la ai ngi to jingduai ba da kani ka por nga kwa ban dia siom bhai piwei si kani ka jing sekri lang jungi hakane ka sngi don na pedeng jong phila se pi page lang ba ka Facebook ba don na pedeng jong phila se pi page lang ba ka YouTube channel ba ngi kwa ban pinyang siom bhai pi baro ki ba ya sekri ran kad ba ngi hakane ka sngi ba kantang khoi ki jong ta kani ka por nga pinyang siom bharu ya pibaro ki khot balang jong ka balang 7-day Adventist Church Nongpoh but ya ki wei ru ki ba peit na ki wei ki chaka ki bangim la bantim hak leng sodong jong khasi jantia conference but kumjoru ki ba peit na ki wei ki chaka la ni kirir kumjo bangim la ban yo EP Henry Jesus Christ u yo EP to ai bu blei un kurkhu EP wei kat bangi na shakri yo blei hak ni ski paro shisni ta hak ni ka por banteng ye ka jing shakri jongi nga kharpan ya i Flynn mi ban kraw kharpran ban shakman ban ai ngi jing police dang ni ka por karpadi ban shakman. Ya kajing police dang jungi tagasngi la shim na ka Genesis kalau nong ke bahasan ka dekat ke ba arpoan baru inok ulayat lem baru belai hadin ba ulapan kayu Matthew sela lais pas nem bad ulapan kai kikon cenderang bat yakikon kentai ngan pulai bang sisen Genesis lonong ke bahasan ke dekat ke ba arpoan inok ru ulaim sungguh maaf ya baru inok ulayat lem baru belai hadin ba ulapan kayu Matthew sela lais pas nem baru ulapan kayu kon cenderang bat yakikon kentai tu blame kerkui ngikat ba ngisngap ya ka kubor ka bau nong kren un ai menta hangi menta kasngi badu ngangej bu un pensyai halor tuni kublai shibun Flynn mi ban kraw ba pila ai ya ka jing police dang ublein kerkhui pir kumjo teknik por ban peteng ye ka jing shakri jongi ngine phaj ko jing ruai ke number ka ba south pa andrew pho
kabong yai hajing shai bo try u ai yai hajing shai bo try u ai ban pen shai ya len ti you men sim ba khoi da bneng ai pen shai mi kum kasngi yai hajing shai yai hajing shai yai hajing shai yai hajing shai jing shai u try yai hajing shai gospel baba banten shai tin jong jing shai tin ya jing long sam la akiba nge thao yai hajing shai yai hajing shai yai hajing shai yai hajing shai jing shai u try yai hajing shai ba min satim jing you blay ya me jing long ba tiang kanom li hap neng kam tiang ya me yai hajing shai yai hajing shai yai hajing shai yai hajing shai jing shai u try teknik por kerpat biang ya I flin me ban crowd once command ban ai ngi jing duai Tungnya dua. Kuf pa jingi bahabneng iwan chame menta ka kelmat men aingu ya ke bamil aingi ka jing em ka met ka bakoj ka bakhia man phamtam ka ne ka singi sabaton bakoj bakentang bamil ai hangi menta ka singi nga kwaru ban paname men pai uman sim bakoj hang hai iwei jongi ki bapet ya ka ne ka video bangin long ki bala kerku bat ngila am so e ku bor ka ba inong kren in ai hangi mata ka singi na ka khet ka jong ka na ka khet ka jing isne jong me to ai ru ba ka ku bor kan long ka ba man toy bat ka ba bat kan long ka jing kerku yangi baro bapet bat ngapan lo dikini baro bateng disu amen. ngimla ban len baro nangi ngi gdo I jing ber ki jing siusi ber ki jing le ki jing im jong la ki jong ha ki yeng ki sem jong bat hala ki jong ki balang bat ngi ru ha ka balang jong hang ni Nongpoh ha ki ne ka tayo dang ki arsien lai singi shiden ngi ru ngi siusi na marba iwe na I khot balang jong ila klat no but ila e no ye ki kon chinrang baro lai ngut shidin henry wala katarung I kwapat ban ai ngu hi yoblei na marba
Ingat sekarang beberapa day kecing penyayat kita start ke jongu don ke weiru ke bentah kecing im jongi ba ketin jong blei kong don ru wadu snyo jongi ru don hab lada ublei tim ublei utip wad dia baro usnyo ba don hikle jongi mud ba ublei utip ye kecing yat bar kecing im jongi kum ki breu te hakne ka por ban teng ye kecing sekri jongi hakne ka por ngakarpat yi ai bor lani kham tam ye phi ki badon hak yeng sem jong phi ba phin lum ye ki jing kan show badi ki wei nik ba shipo siung ba ban yilum bad phila ban ai hak nong yelam jong phi hak rong ba balang treasurer badi church pastor jong phi ba phin yai teng ban ya krishan ye kam ki jong blei kham tam kum hak ne ka por te hadin kita nga karpat ya ai bor lang no se ban wan skmat ban pun kitang ye ki ne ki jing kan show bad ye ki wei nik ba shipo bad ki jing ai ngur kum cho Nirwai lang jingker kuna ubleng yo jingker kuna ubleng yo tungin ai ngo ya ubaro ya ro piru ki agel kun yupa But men sing bakun. Amen. Tôi nhập tâm kỹ tuai. Kuk pa chi bab nyam try kule chi kun try chi ke chi ta chi me ke chi engineer try ko malakasi try. Bat mera kala dai ngi boro isteo ki kam ki cham ki chungi bu computer try. Hai ni ki si ki por ki basawan try me. Ni tuai try khne ki por kham tam. Hami kendu sipun kicing air try hoj ngla banden ni dan sipun kicing air kin kendu an hasla putain de try dua bamen ye der kala bat ni try pre kicing air di jinjar ngiru a try dua men der kala bat ni kat bagi dang beteng ban long kicika jik bani sekri try me kicing seng ba sen jingi a try ai ba ki ai ki bagi asno hani ka por kan long ta ka burom per kicik khulai wi basap yo sno tin ke jom me try bar kham ta ma try ni ka por ko ban once ban perkatai di kicik ai go try wala ki long ki bari try playing ki try hoj ki tikur khu ki ba mela the ha ka chi im chi wi puai ka long ying leng sem chungi baro wi puai ka sha ka long sha ai ki go tikur khu try ka ba mela ai ngi wi puai re try dua ba men pediang sofa try ni ki ching khu ji bari wala ki long ki bari re pediang try ba kin laban presian ta kam ka jong me try bo kum tu try dua ba men dar kala ban i ka bagi dang beteng banyak soe tin ke jong me lang ba syakri jong me try ni ka kata ka basawan try dua ba men dar kala ru ban ni wi ka bagi dan sha score ke tin ke jong me bagi ni so lang ba syakri jong me try ni try ru try ba men map ri ki pop di like kilat susi ka man ke jong me ha mala ka chim ching try ba ni dua ru men ai pha ma sem khu jong me wi ka bagi la ba sha score banyak soe tin jong me try map try ki pop susi ka man jong me ma tin sui dua baro amen. Kublish bon ai bor ba ye kijing duai jong phi to ai bo blain ye teng man kerku ag jing long samla ge jong phi kum jo te ke ne por shwa bangin yo snyo ye khu bor ge jong blain long ba shakri jong ni ye phai skui ko ge jing duai ke number ka ba news pa khat khandai ka bong la da ya ha jing shai south pa khat khandai la da pidon ko jing duai jong phi la ban ye pen Henry la don apreng jong phi ki badon jingai ni ko jing ruai la se pidon siki jaka bam don kim la ban sim ko jing ruai jong phi la ban pe ki ni kin ten han rum la da ya da jing shai kum ba u long jing shai ngi don jing slo ki para bangin tegas nam Yesus Christ ya pop ka sajanai la da ya da jing shai kum ba u long jing shai ka
jing shai na shapo ki breu tu ai kin yo ti tu ben shai mentang ya jing shai abaro la da ya a jing shai kum bao long jing shai ngi don jing selo ki parabange te kasnam o Jesu Christ ya pop kasajanai la da ya da jing shai kum bao long jing shai to gni kapor hakni kisni por baladem kat bangan ang syong ako way kisni ngayo i phone call na iway na i para junga ibang ia ija kapor banginang don na kijing pule jungi Andhra Pradesh bad hamara sraru kumjo ila phone yang bari ong bang i kwa ban ai ngu yo blay nam tak jing shakri jong kabalang jong pi man hakini kita yo baladem ni saya pe ni saya i ya kijing shakri jong pi but ni duai lang parabor mde tang tak por parabor gi saya duai lang leng bag phone but pi baroru kam tam hakabalang jongi hang ni nongpo une ubreu ba long stranger na ni ubreu bangi mitho Henry Bon na pipi tho i na markila de wan hang ni kum ka kunhon jong spicerian ba ki pelut baro stio hang ni kabalang jongi nongpo ban ya plai tin ke jong blay ban kerteng jong i baro nangi ngi tipi i kumi ba Lovingson kharpran te kini ka por ngi sio kumen ba hakata por kat bagi dang kren ba i rang ba belang yosnyo ba ki kren i ba Lovingson ba rang ba belang kila i kren ba rang ba belang ila ong ye ba Lovingson ba in sim ya lani ban plai tin jong blay hakani kata yo ngi sio kumen ba klem gejing artetin klem ban penslem klem gejing knyum i kloi ban sim ye kini ka por ya kani kenta ban plai tin jong blay hakangi baro i we piwe but to I bo blay un kurku ye piparo ka bangina snap ye kini khubor jung pin sim mi ka bible pin play lang pin pule lang pin duai bo mesim ba ko jong blay un der kalem ban i we kam tam ba blay un kren hangi bala kani ka por ni nom pen slam shu ni ai no ka por sha iba Lovingson kharpran ban ye shi ya samingi yu khubor jong blay lengba ka tin ka jong u to I bo blay un kurku ni kat bangina snap ye kini ka khubor ngai kublai sabatan ye pi ban ro ki barbangen ki badan hakabalang nongpoh ba kitu ki bala ban ya so lang ban ngi lang ba jong kani kapur ban ngayo ya ga jingte na I church pastor ba kawe na kilong yen jong parabe ngai jongi ki badan han nongpoh kila do no ya ibaye bathain jong ke ban ngaduai ba ublei jong ka jingpen tengen Undon ringkat bat pe habakum kanigapur. Ublay udon yaki kubor nagabenda jongi baro. Bat ngagarpat yapi kibadan hiyen kibadan hasan bat kibadan hagi jaga bepe lada pidan yaki Bible gi jong pe bapen ya pulelang bat nga namar bangin ya ped ya shibun tali ki dikhan ublay udon yaka kubor nagabenda jongi baro kat bangi ya shapran tungine pendem lan laki kle hagi jing duai ublay ba kwa jongi bahabneng ublay badab yaki beneng shijrang baraga kendo shapo bar ba penya yaga jingim ga jongi iway pa iway hagani ga kliman au ublay hagani ka sngi ka bakraw ka sngi ka bakantang ngiya senglang kumne hawa ngiya dan halagi jongi jaga baru mensi makhu di jong blai udan bangi kabangi play ka tien ka jong me ngaduai mamen pendap yangi do mensi mu jong me au blai mamen play ki donut ki jongi baka jingchi sha jong ka tien ka jong me kan kren yangi au blai bahadien jong ka ni ka jing Grand gajong me bangin san ba bangin shem yame ba bangin kamchan haga jingya day
ke jongi ban me au bleng na bangi pan yakini baro hakakelteng ke bathiang tam ke jong Jesus Christ menta bat halagartaru amen kedai house nam alhajar khanyo hakapor bangadang don yaka training kum missionary hafala kata bat kedai kapor kaba ublay uyalam yangi hagawi gasngi u nong hikai bat ba aya ga training u ong bangin hab bandan ya ka physical training kade ga training ka bangi haban yai baro shisngi shaka weipat ka jaka baro nangi ki badana kini ka batch ngi sneutenan bat ka mensim ga jangi ka kemen bangin yo ya ka bakum kini kalam bangin yai baro shisngi ban hakasngi kaba ngilade ban donya ka physical training ngilayami naka campus naka bus bat kalong kaba sneutenan ka jingsdang ge jongi kat bangi dang banyami hagapol kharal beche shitang sngi ngilaya poi hakaway ge jaka badan ngilai hel da bus ngila sedang banyan kumba apo angut nangi ki missionary rangkat bat itu ki nong yalam ni sedang banyan kabaka jingya ka sedang ni yakren ni yaruke ni yapomen bani yapoman henry hadin alkenta bangi layan ngila sedang bantai ngila sedang banjram ban ngila ong ya unong yalam ujongi baun aipor ngi baun shang mangin shang henry ni haban beteng ya ke jingya lenti gejangi hadin mangilaya isa kumba shikenta milada thai hadu kata henry ni ham ban beteng ya ke jingya lenti gejangi bat kaba phla galong bangi haban ya ni haban ya bat kat bangi dang ya ngila sedang ban kendu ya wayulum nginang perkhat bangin yo ban shong henry unong yalam uang ngi haban kiu sayo neulo haprang ka jing tram haprang ka jing thai jong kamen ngi haban kiu yaulo bat kan bangi dang ye kiu kidon ki kente ki bala sedang ban yam kidon ki bala sedang ban ut bat ke ngi la thai ngi kwa ban shong henry unong yalam uang pi haban dan kaman yan ban hadu kabak hadu kadai hagapol janme hagapol henriu beje habang ila poi haklial jonglum bangi sayo yagalan ban shong kadonot ke jongi ka kemen habang ikan mau ya ka jingya lenti ka jongi baro shisngi hapdeng jong ka jingya hapdeng jong ka jingtan bat jong ka jingchram hadu kabakun ngiyo ya bakum kanikalan ban poi haklia jong neulum ka bible ka kren yangi sashak ya ka way pat ka jingya lenti ubleu khat ya ki kristan ya ki khun ki jongu ya ngabar ya pi saya ka way pat ka jingya lenti hakasni ka bakhadu hakani ka por ka bangi immentan ka subject kabangalabu bani sambat pi haganega kleman kadai u enak u yan baruble yan kumba u enak u yan adan yaki katukan nito ligi kan kiba ka bible ka kren shapan ka kentien yan nada pidan ya ka bible ngakwa ba pin ya pule lang ba nga kabangi pule ya kini gidi kan Yohanes kalau nong kabakat kalau kat kabalai pusan bad u Jesu la ong haki satang katto kanipor ka jingshai ka dan happy ya kat ba pi dang dan haka jingshai ka shiti shaki nong room kalau nong kabapra kat kabaning kong te kam dan shu ka jing pen ram ya kita ki balong hapo jong Chris kita ki bom ya kat kum kat do Henry
kat kum umen sim kashiti chaki nong rom kala nang ba khalai du khat ba khalai tungen ya biang kum hagapor mensngi kalatia kala nang ba san gar khat ka ba khan riu ban nga ong kata ya how mensim Ephesus kala nang ba san gar khat ka ba khat san tu khmi te kum no phi ya kum ki bom stan Henry kum ki bastan kashiti chaki nong rom kala nang ba han riu gar khat ka ba sang namal kata yangi la tep lambat u da ka chingpen baptist ha ka jingyam kumba u grace u la mi pat na ki bayam da ka buram ka jong ukpa ngiru ngidai ban le ayu ngidai ban ya ha ka jingyam ha ka jing thamai jong ka jingyam ka bible ka kran ya kani ka kentin ya abangi perkhat ya ka we ka jingbo bai ga jong ublai langba ka tien ga jong u ya ga jing yetu khana ya khano ga jing yetu khana phila ban shem ba ka kran shapang u breu u bayat ba ublai u enak ka bible ka yetu ya ga jing ya lente ka jong u enak ba ublai tung ni pha ga nga su genesis kala nang ga san ka dikhat ka ba alpha Genesis kalau nang dapat san kadukat kaba alpha Genesis kadai ka kat kaba sedang hak Bible hak kaba Moses ulat tua Genesis kalau nang dapat san kadukat kaba alpha kong gumne samha pule lang bangam hadin ba ulapen ka ya u Metusela u Enoch ulayo u yai bad ublay kumba kanusnem kumba lahispa snem bad ulayo yaki kun kente bad ki kun shenra habaka bible ka kren shapang ka jingya lenti ge jong Enoch u yai omkum hak jing posnir henry u yai habaro ki kamram gi jong kumu kun u jong ublay kumu kristan u jong ublay kumu 7-day Adventist kumu balesius pa dagasnam gajang Jesus Christ uperkhat shapang ublay ubadab da gajingin nengkong Yohanes kelonang basau dekat kabapra uno bom yen ito ya ublay nama ublay ulang gajingin kaba wena kudang hakane kapeltai uperkhat ya ublay ya ya gajingin gajongu ya ka buram bari ka hima gajongu kabadam daga jingyen ba udon ye kani ga jingdwai ba unlong ubreu ba dam daga jingyen ba ga jingye ke jong u ya ublai daga donut baro daga jingmut baro ba daga bol jong u baro kadai ka jing ka jong u ena u ye ba u sheptin yak u ba u ai ka buram ya ublai nangkong shakinong korin kalau nang ba shipao ga khat ka ba life away ga ong ya ga ka ba phi le to le phi ya ga ban pendan buram ya ublai u enat u ya ga jingem ban pendan buram ya ublai ko pa ka ba me kwa ya nga ban le ha ga jingem ba ha ga jingya lenti ga jonga ka ba man la kasngi nga duai ba ngan yan ha ga jing pendan buram tang ya ka kerteng gajong me mansuma yaki hukum gajong ublay yo ya gajing hikai now Adam ka shakri gajong ublay ga yetu ba Adam daki babon tali kisnam hakaba yetu ya gajing yetu kana habdu ka ba khandai ka pateng ba ka Bible ka yetu ba Enoch udai ubahnya now Adam uyo sneo ya gajing yetu kana gajong Adam na ka shintol gajong ya ka jing le phla gajong blai ha ka jing gajong ha ka kper eden ya ka jing long ba ya ka buram jong ka eden hashwa jong ka pom ka ba uyo sneo ya kituki kentin na Adam ubalong pa menu jong ka donut gajong ka dab da gajing kemen ba perkhat ya ka buram ba ya ka an gajong blai Sam ganang ba sao pheo ga khat ka ba phra nga snow bha ban le ya ka man jong me
a ublay jonga kum ubreo kum ukpa udan yalaga jingket kle yalaki kun proverb kalanang ba apu ar kan khat ka ban reo ka ong ya lam yalaki kun halaka lenti baki day ban yan ba andaki larang ba andaki lasan kin om yan baklasho uhikai yaki bakin san haka jingshep ting ya ublay uhikai yaki bakin buram ya kamet ki jonke uhikai yaki ya ka bat uhikai bakin don bakin yo ya kabam kabate ya kamet ki jonke pite we e ubreu ba em slam tam ha kan ga perthe uday metu sala em ko ba khandai spa henreu ko khandai snem uday ukhun jong enak amen kalong ka ba phla ban yo I ba ka jing long ga jong u ba ka kamram ga jong u kumuk pa u pen he pen san ya ki kun ba ki don ya ga jing kya kran ha ka men ba ha ka men sim hadin ba ula yo ya la ki kun u pe ya ki ba ka donut ga jong u ka dap byang ka shle halor ga jing ye jong ki kun ba ha ka jing ye dei ga jong u ba ki kat ba udang perkhat chapang ka jing ye ka ba u yo lang ba ki kun gi jong u perkhat ya la de kum u kun ba u blay u ba long u pa u jong u ba u shane ha u blay kum u ta u nong ya lam u nong pandap u pa u ba ha ben u ena u ya ba u blay kum u tanga u em ga jing em kum ka ba ya de ba kaman ga jong u blay Ephesus kalonang basan gar khat ka ba basan ka ang ko utna do ye yala ka tanga kumba u grace ula ye yala ka balang ha ka por ba udang samna u pelot por ban duai ba u pa na u ble ya ka breu ka ban kashan ya u ha ka jing trei kam ga jong u kum sha kri jong ble ba u shong kurim ba ble u ai ya ka ne ka breu hadin bauladab henreu busan snem baru shongkurim tangya ka wei gabriel komba lai spa snem baru ie jaka daga jingye kabaken jable uyai baru blai kom unong shong shinong hashnong hatau uyo ya ka buram uyo ya ka jingyaro baru uyo ya ka nam kababha haka babaro ki pejo kom ubreu ujang ublai kom udukhat balang ulong bayai ne ba uju pen pai ha ya ka ba shipel ka ba de ke jong ublai uju kentu kan pam ya ki par bange ki ba telat ha ga jingai ba ha ga jing ya lenti ke jong ki kum ki kristan u amas bo kum ne ha u amas kala na ka ba lai ga khat ka ba lai wang hatu ki alngut ki la ban ya lang lada kim ya menjer u enak pia menjur ba ublai habaro ki kamram di jongu kat ba unang chan ha ka jingya dei ke jongu ba ublai kat ba unang ya yala de ba ublai kat ba udang pen ya sevyem dur yala de bat ka man ke jongu ublai unang yo isu shu ya ka buram ke jongu jisu ba yo isu shu ya ka jinglong pop ke jongu ba ya ka jingdon kam ke jongu ya ublai kum unang siuspa ba unang yalam ya ga jingem ga jongu ena ka shakri ga jongu blai ga bukum ne u enok uwan ya ga jingshem phang na ublai ka jingdwai ka dei kum ga jingring men siem jongu u em ha ga jingdon jong ka bnen ha ga jingya lenti ga jongu kum u breu u em ha ga jingdon jong ka bnen u em ha ga jingdon ga jong ublai akan mau ha ga por bang adang dan has spicer ngadon I parala ibanan nepal ban ka dei ka breu ka baduai ka breu ka ba ien ban ye kren ba ublai ka breu ka ba ien ban shim ye ki jingduai na ki parala na ki to ki badan tam ye ki jingduai ban ka jushim ya ki jingduai ki bakerpang na ki paralok ki jongka na ki basaha hasta bat ha campus ka chu tho ya ki ni ki jingduai bat ki chu pelot por banduai
man kapur ka syajang snow ba bolem yang aru haga jing duai ka syakri ka jong ublai ka yathu lamba ki anger u blai u pen pa hau enak ya ka jing thmu ka jong u ba un pen chat ya khani ka per thai da ka jing slei ba u pen pang shu shu ya ka jing thmu jong ka jing pen em ka jong u syaki breu ki jong ublai kat bau enok upar khan ya kini ki breu ki ban hapo ka jing bishar ka jong ublai kat bau udang per khat ya ka jing slei ka ban sawan chia ka bau blai ula pen pa enok ka donu bat ka men sim ka jong ka thrang ba ki neki breu kin yo ya ka jing pen em ba ki don lightly ki jaga ki ba ka bible ka bo jing kan mau shapang enek how Genesis how Hebrew hakabangin sa pen ban hakakitab John Judah kitab Judah kadang tanggawai kalenang hagadikat ka bakhat sao ka ong menta u enak u ba henyo na u Adam u yatholpa yakini ki brio da ka bang hakmi utrai u wan bat ki shipo haja ki reu khoi jamu u enak udai unong ya lap u jong ublai u ya lap ya ka khubol jong ke jing penem u ya lap ya ka khubol jong ke jing wan arsien ke jong Jesus Christ ka ba u khmi shapran u da ka jing yo ipang ka ba ublai la pen I hu ba shen ka perthe kan sawai no walau la sha kan tai walau sha ke ben na kito ki breu ki ba u ya lap Henry ka donut ka jong u ka shit hem Henry u klempen kala dur yela de sha ka perthe u yapen kala dur yela de ba yai em ha ka jing don jong ublai hadu ba ublai ula shim no yau shabneng u nong tho sam u ang kum ne ha ki sam kala nang ka balai phinyo ka khat ka basam to pensno bha yala de how try ba don I ya ka jing thran ka donut ka jong pe ka jing snow red ka jong enak hapren ka jing sha dumap hapren ka jing sha nyoben ha ka jing pren ka jing sha krenben henrei pendem red yala de shauble ublei khat yanga ba ye phi ki ba em habakum ka ni ka khleman sup ki ba snow red na ba jong ki long ka hima jong ki penen kadai ke jing kren ke jong Jesus sa ka we ka jing bu jing kan mau shapang ena hakalanang ka ba khat we ga khat ka ban real na ka kitab Hebrew kalanang ka ba khat we ka khat ka ban real ka om kum ne da ka jing u ena u la sha rong no ba du klem yo ma ya ka jing yam but om don show namal ba u blay ula rong no yo namal hashwa ga jing rong no udon ya ga jing pla ba u pensno bha yau blai amen udon ya ka jing pla udon ya ka testimony ba u pensno bha yau blai ke ga jing pla ka ba mangha ban ma phi ni dan and au jisun wan hakilo chong ka bning and au jisun wan ban shao no yingi ke ka ba nong ba nga ban ma phi ni don ya ka jing pla hakmat ki breu ba rakmat blan kumba u enok umpayo I yo blai henry don ya ka ni ka jing pla u nge scam ba shan u blai un sa pen kun no ya ka ni ka per the u ka de ka ta ken ka jing ya lam ba ka khubor ka jong kumba u enok la sha rong no sha beneng hashwa jong ka jing pen chat ka jong ublai da ka ya ka ni ka per the ba kitab baro ki ba yan ba ublai ha baro ka ki kamram jong ka jing em kum ki kristan ken yo ya ka jing sha pen kaladur ha ka jing wan ka jong jisu ha ka sien ka ba hashwa ba ya ka ni ka per the un sa pen jana ha pen ka jing jong ka jing em koki parabi PGNM banyan pariblay hablang ke jing snow si ke jing tulan ulo badum
Let's say one man show haga jingim ke jompi haba kum kenega kleman ubleyu khan bangin yan badu mujgawal bakat nga ke jongu haki khendiat benai haswa ba kanja kaneka lockdown kabangi dan menta ulai ban jungo yaki khun gi jongu hadupai ban hagani ki jingle jingo ge jongu ban yo I yaki khun hadin bun por bagim ju yo ishu kawan ke jingcha ka basnosi haka ba ulo badung wan haka jingem ke jong jowa bat ke yim ke jong uyo ya ke jingpang coronavirus kalok ke jongu kaya ben bat bangro ki bahien ki bahasan ki jong kabasnosi kalong wala ki babun haka yim ke jongu menta ki layo kya henry katna ke jongu kala do no la ke chinya bat hap den chong tane ke jing ya den ti ke jongu henry ong truan ngaje bangan yan batme nangis kem bangan sayo I shen ya kala ka bangan it happen sin ha ke jingwan ke jong Jesus yo I ke jingyan ka bashisha ha ke jingem ke jong Jesus u e ye ka burong jong ka bne badu here shakane ka pertheng khnang ba un ya ba mi u lukas ye tho ba usan ha ka jing champang ba ka jing stan ha khmat ki bril ba ha khmat jong ublai ba u ya kumba life snem ha ka ne ka pertheng bat ka de ke jingya ke jongo hado jong ka ding khna da ka ba khiu yaw lom kalbari ban shaya na ka benda ke jingim ka jong ha ba ke jong pi ko ki para bani u enak u yan ba du blai ha ka ba dan shu na ba u blai u la rong no yu ke ka ba u blai u khat na ba ye tin bangin yan menta kadegi jing duan ba ngin yan ba du blai ha ke jingem ke jongi kum ki ko ki jong u blai u ba ku pa jongi ba bnen nyai ngo ye me na ka bene ke ni ke khu bo ka ba mila khwen lang ba jongi a u blai try bi me yan ha ke jingem ke jongi ba ke jingem ke jongi kalong kan nuksa ka ba phatang ha ka ba ngi ru menta ni la ban yan ba to ai ba ka ni ka jingshi sha jong ka tin ka jong me kan ai men siem yang kan hi kai yang kan pen chat bor yang a thrai ba ngi ru ngin chen ba ngin yan ba me nadu menta ba hadu ba ngin da ya shem pat dan me to ai ba ka ne kan long ka jing duan ban ka jing khang ga jongi na bangi pan ga gatanga ba hyam tam ga jong Jesus Christ menta ba halakata ru amen Long banginong amen nam ta kitu khobor bangila yos nyo klong sha e ke ba ai mun sim yangi khamtam kadesha kumbaong inong kren ho yang ngi kendo lo o bedom menta kabalang jongi le si haki yeng kisem ki jong phiro de le sim de tang mangi henry ma phiro kum jo le si ai inong kren ru kum jo henry to ai ba kitu kenten bangi la yos nyo kan long ke ban ai bor ban am sim yangi mangi ru ngi de ban yai rungkat ba jisu bangi de ban yai rungkat ba ublei kham tam kat bangi nang den hakane ke slap per thei
to ai bo ublei uni ai pen ban kerku yingi lang ba ki to ki kubor ki bang leos nyu lang ba shakri jong u te kumjoro to ai bo ublei ni kerku ya iba Lovingson kharpran kat bai dang teng ye ki jing pule ki jong iba Lovingson kharpran menta idan Philippines but ipendem ye ke MA jong ka theology to ngini nakaliang balang ru ngini ai teng ban duai nam ta jong kinang ba in depth ye ki jing pule ki jong hoi le si piro ya inongkren pila bani kedo tau lo bodo ma ki jing im jong pi to piro pinyai rengkat baru jisu rengkat baru blei hakaching im jong to ai bo blei kurku ye pi kam tam ye ba Lovingson kharpran kat ba bidang pteng ban plaru i ku bor jong blei na koi por koi jaka shikoi ki jaka te ban penwai no ye jing slok jongi tongi ne phas ko jing roi ke number ka ba south pa ndrepuwe kentin ke ba ong rengkat balu nong penim ban yaj marwei hingam non ngan shania halau nong mensim ding jat jong ngan yai bot kanom ting mensim jonga kar bu yalam ngan bot natip yanga unda ding jat jong ngan yai bot tong ini rawai lang ye kini kecing rawai rengkat ban la unong penim ban yaj mar we hingam non ngan shania haula mensim ding jat jong ngan yai bun kanom ting mensim jongan kacabu yalam ngan bun nga tibya nga unda ding jajong ngan yai bun rengkat bat la unong penim la katlot jinge jongan ulaban gren kik tin penten jingim jong nga udawang kanom ting mensim jongan kacabu yalam ngan bun nga tibya nga unda ding jat jong ngan yai bun rengkat ban la unong penim bun yalam yang kwam haduban da boy wa Jordan bat rengkang shiliang kawang kanom ting mensim jongam kacabu yalam ngan bun nga tibya nga unda ding jajong ngan yai bun tong ini duai ablek pa jungi wab neng long bakoi keteng jome long gamon jome hakendeu kumbab neng a drawing kwa banai ngo yomeu ble ye khubor ki bang yol yosnyo lang ba ki shakri ki jome na do class sub school lang ba pastor Dr. B KHARBTENG but kumjuru ik Jingiaseng arsien lang ba shakri jome ba Lovingson kharpran but I try to ai ba kitu kubor ki bang yosnyo hakene kasni ba kentang khoi ki jome ble kin ai mensim kin ai boringi kat bangi dangele ya ki jingele jungi hakane kaperthe shong basa bangi duai ba meuble men yai piteng ban kerku ikir baro kat ba kidang shikri ba kat ba kidang phla ye khubor jongme na kuwei kapor shikoi kapor but I try ni kapor ngi duai ru men yai piteng bador kalem bar ki khon samla jong ka balang ki balayalam ye ki Jingiaseng jungi nado
Ka sabbath school ya Ivan Bentas Emily ya Zuali bangi khot age by Sarah berkum juru ya Yaine berkum juru ya Iflin berkum juru ya Ibor ngi duai meu play men ai teng ban kui ngi paro atrai badai ni kapor ngi duai ba meu play men dor kalem bat ngi hakene kesngi badang sa rukum jo to ai ba kijing age jo meu play Meni ai teng ban kurku yingi ta haba wine ok ne jing slok jongi ha ka ne kasngi ba kadang kho ki jong meu blei to ai ba jing ei ba jong blei ku pa na bom chukut chubom chukun ka jing ai ei khun ba marwei jong me Jesus Christ lem ba jing slok jom sem ba coin to ai ba kini lai we jing long blei kini ai teng ban dur ka lem ban ngi wei pu wei na dom ta do ki bom chukut rukum jo amen to ai bo blei ni ai teng ban kurku ngi wei pu wei nam ta ku burom jong amen